Kirunar ki bamla satya ban itho kila thang dusman ya ukuba ubabon ba ha ka pentarap basiso Hasung Valley ha ilaka Muskut West Giant Hills. Kani ka jingja kalajia antat ha ka pormit ha ka singi ublay ha ka por bamdan manu ha kani ka jakarap. Kani ka jakarap kadai jong uma commanders long banakasnong Modamai West Giant Hills District uba ay nong katsha uway unong rep nakasnong Puryang East Khas Hills District bakerteng ubane dor kriam. Kakubor kaya thu ba uni unong rep hadian baladep lum dep lang ya ukba ulami na kate ka jakarap banwat kali bankit no ya ukba syaying banyo ba baro shisnam. Henry hadian ba ula wan pai ula lapan ban ba ukba ula syak thang. Layat ho ba ukba ubala julor udan kumba arpnyo barni bat lada khenken lum lada shi barni unmi sapo hado 100% kilo usembo kba ubala julor ula kenjo sya ka jingkya kaba praspa hado shi 1000 kilo kane ka jingja kalathe umpeja ya ka jingtri shitom uni urang ba habaro saw ayom halor kane ka jingja na kalyang uma commander uladap modoi ya ka jing ujor jahar hakmat ki pulit ha umulong beat house bat kila herru syakate ka pentharap ha kasi ka baar ban penlong ya ka jing tokit